kumju kene ka porro khat I ba in shim ye kene ka banta ni ya thap ki pediang Yero yatrai. Kadung adap de kizing kemen ga kraw ga step ka bumenta say sian pat bandan ya ga ga chaka ban yo ga kabu bat kalat ya ka ban mani utrai lam rekat bat piki parbengai bat kumjur ka ban shakri ya ka tian ga jomblay te ga step ka bumenta ngai kublay ru nam ta jung gitu ke bolong ga sian wan ka baningkong ga chaka lapan krek nang ini ga chaka nakam ta jongpi ga pilong lai luat ga banwan ga chaka nakam ta juga por jong jing mani utrai bat rukum ju ya ga ban yo ga ji kai ga tian ga jomblay ga banang tei susu ya ka jinget ka jupi ka bau chi sukres ai kublay rukum ju nam ta jung gitu ki badan ni ga chaka ga per ki ba join ringkat bat ngi ka sngi ka bamenta leng ba jo ka live streaming tu blain kur khu yipi ha ka step te kumbala ong na iskatri ha ka sngi ha ka bedi bat ka conference ka balai punyo bat rukum ju ka bi tengku bat ka jing penkut ya ka jing rakhi ka jing dap san post nem jaga balang nashkwa ban benrap lang kat tu kat ni ka por ke bamenta ngatrai pila yo ki jing pentip ki flyers bat kumjuru ki dan ki video ki promo videos ke bangi pha lemba jong ki bedan ka WhatsApp group jong ka balang ya ka ba ka jing kentu ka jing kalong ba pin yarap ya ka ban pensapriang ya ka ba lemba jong ni ka jeseng ke begin yo kata nado arpu pratrik ke jong uniu benai August ke bankut adu ke sniu blay ke strik ke jong benai September pat ke ni ke jeseng ke long hang tie po madan pulo ti ngi khot bat ngi wer snupai pi baro bat ke ni ke jeseng ke kerpang ngi le duai nakam ta jong ngi jeseng ngi le no ngi le ai nakam ta ban kershan ha ke bedi bat ngi ke jeseng menta ka sa satang ya ke bangin yawan ban shim benta la kalong de bangi wan shikini ki jeseng ki bangin dan ki program ki per ke bangin sedang nadu ka sngi balang ka pon riusteng janmiet ke de ki jeseng pli jong ka conference bat kum ju ru ka golden jubilee celebration panang ta ka sngi palai terter ye ke bangin yo nadu ka por prabaji men step ya ka ba nadu ka si palai kan dan ka jeseng nadu prabaji ye ke bangin dan ka jing mani ba ka jing ro bat nang ta kin buat pat si jing hikai nang tapat ngindan ru kiji seng ke kerpang nakam ta juki kentai ke si palai nakam ta ke samla kende ke si thodiang nam ta ke khna kende ke si sajan begini kiji seng kende nam ta ke samla ki kentai begi khna kende ke por arbaji bat nang ta man ke miet pat ngindan ni kiji seng yalap bat kumjuru kindan ki miet ke begi dan ki miet ke kerpang kum ke musical night dia ke begi yo ke si thodiang nang ta ke si sajan kendan ke cultural evening kamut ke jing pen I yaki brio lan ki banget ki ban ki jaka ki per ki bo bleu lawan lam lem ke jing shakri jong full gospel fellowship hagi ki san podli ki snam bat nang ta ka snu blay pat ngin dan ki jeseng lightly ka jaka ka por shpo beji shibji steng bat ka por brio beji janmiet bat nganoi pi ki sandli ki sngi ki bas ngotonat bahadu kata kini ki sngi ki bengi yo banyak kendo ki parbengai man kationg ya kendo tang para mengi kini ni kasian ke bingi ai kendo ki parbengai la kalong ki badan ki nasor na nong kendong bat kumjur ki bawan ki mission field ki bana shabar jong ka jala ke jingi ki banwan bat kan di ke por ke kemen ke por ke basngutunat bat ke por ke ban antain knyat pen ki shishu ya ke jinget ke jingi ha ke jide ke bapadu trai bat nga the community ban ep baro omtang si ke jeseng ndai kumjur ru ya ke ban ya no ya ke ban ya benrap lang haki kam ke jing ki bantai ke per mar ka kam kan kya badu ta bat ke lan hi crunch pang ka kam volunteers de haji sha ka tien volunteers pinam sham satya ka bible ma ka bible ka dan tang tien shakri mo kam dan tien volunteers la khat yang apa ni bangin shakri mo ke bangin shakri ka mod ni shakri de ka balang ni shakri utrai bat keni ka kam ban shakri kam namar tang shong volunteers ngila pej tang khna tang samla rei keni ka dei nam ta jong baro na do ki ba dang don ni ka bormet hapo jong pi bala ban ya tulun ban ya trei ka kam ngi khot pi mo la ka long ka be dei ban lum jing aingo la ka long ban ya rap pen bet ki shuki la ka long ka be dei bat ka ban ta ku menang ya so ban ya rap ban sambam ngi mo harling ingat ka si ka ba khia ba maga de ka jia bam pat ba ka bangi community ka porman si ka jia bam kan de kum ba 8,000 ngut ye
ti pinsutu ka kam kan dei ka bakhia hadu kata ta ti nata daw ngidon kam ka balang barko ikan mi renti mo ye mi renti lang baro ke bangini wan ye ke bangini tray shitham ha ka ni ka kenti ka bomenta but ngit scam kalong ka jingkur khu ka bakrau na kam ta jongpi pa kalong ka jingkur khu na kam ta jigitu baro ki ban wan sha ka ni ka jingeseng ho ngin pen i kan dan ka live streaming leba jong ka ni ka channel jong ka full gospel fellowship ka ba pila ban ya share ki parlok ka jupi ki bahayang asam ka jupi ye ka bagini ki jeseng man ka miet ngin pen i ya ka lengba jong ka YouTube ti ngin yai beteng ban kan mau ka jing duai bat kum juru ngini kershan ye ka ni ka jeseng da ka bangi shimenta ban wan si ka jeseng bat kum juru ye shimenta hakikam ki baper ti tu blen kurku hakika step hakika dei bat ka ni ka jing pentip halo jong ka conference ti hakika ka por ki dan ki jing kerpat jing duai ngini duai ka ni ka por kam ta nam dei kun jing ba Jason ilivai kemengiri yoso mentan i dan ka jing dap ka shadam ye duai blen isnei ban pen khia ba ka jing pelat kan long nda kam ta jong livai bat kum jur ngin duai nam tai ba plasting marwen i kurim ji kong rozana ini kumang yoso mentan ka jing plaji ka jing stom ki khongdong jat jui bat na taru ngin ye duai la dan kinu ki badan ka pening ka jing pang ka jing stom ki badan ka jaka ha ki step ne ki badan ne ki yeng ke sam ha ka jaka ka pidon pila abanya ngej lang ni ka si ka momenta ba utraun de isnai ban pen khia ban kta ip ka ka si kimta tingnya wan lang kmat jo trai ka ka por nge duai ko pang i wan janjme ka ka step ban ango patsi sen ye ka jinga e ka jing crowd ka ji snai ka jme kan ko tra be jinga ba ka ka step kan ko pang i wan ban ra e ki bridge me ka ki kon ka jme kan ko trai ki ban kam ka ji snai ka jban khia kan ko tra be jinga i duai nam ta livai kan ko tra be jinga ka jing pelat kan wan ka shadam ka ju ka jban khia ka met ka ju ka teng ka ju chisu try ka ka step ka bang kut lang ka we ka jinga na ka jaka try ka ti ka jban khia ka jme ka long na kam da ju livai kan ko tra be jinga ka teng ka ju chisu tra be jinga nga duai nam tai ba deng ru kum ju tra be jinga ka jban khia ka khongdong jat ji kan ko try ka met ka ji kan ko try ka teng ka ju chisu try ka jin pelat kan wan ka met ka jin ba deng kan ko pa ka step ka momenta ka teng ka ju chisu bang duai nam ki breu ka jme kan ko pa ka step ki bran kam ka jing kta ju ka jban khia kan ko tra be jinga ba ka jing jem snam ka jban khia ki kan ko tra be jinga ba I try ka jban khia ka jme kan tu ki met ka ji kan ko tra chisu be jinga ka step ka momenta ka teng ka ju chisu ni ai ka buram bar shme kan ko tra mangite ba malo blai o ba pen khia kan ko tra baru bale ki kamba kan ko tra be jinga ni ai ngo i me kan ko pa ka step ka momenta ka teng ka ju chisu ni duai ban ni pan ke de baro amen amen ti ke ni step ke bomantang an chu pen kan mau nam ta ke ni jeseng ni ke su trai ke ban wan ngatai pli snol pen bena ni sketri ke bangi yo ya u pastor Ronnie Das uni u pastor nang ti ne ka balang na po Kolkata ba ya ke bon wan ni ke ban Shakri apa deng jungi ha ke ni ka jaka ha ke jeseng ke bom step pat kum juru ke jeseng samla ha ka por jan met ti nganget kan long ka jikar khu ka bakrau hadu ata na kam ta jong pi baro ke ban wan ha ka ni ka snut rai ke ban wan ti sakawai ro ngala jan klat mentan is ketri la ong ga bidi bagajing aingo bangin lum kerpang ga bidi ba in conference hadian balawai ke jeseng tingin num le shu ka ta menta namang tip ka jing pentip ka along hak dak palat te ke bangin le ka long in lum no ha ka ni ka tiau ka ban wan mo khnang ba pin yo ban pen kre ya ka ban ai ni ka hakani ka tiyo ka banwan tingin lum no ikata inum lum shu menta tingin lum hadien hakani ka tiyo ka banwan ti tang kita ki jing pentip ni pai no chi ka tien ka jumlai ka por ka la yat ka ka step ka menta ai pai pat nga ka ka por kamta na ka shiti ka ar ka jung pol ki non koren ka shiti ka ar ka jung pol ki non koren ka nong ka san ar koren ka nong ka san bad ngan pulia ka ka step kamta na ka khat ka ba khandai bat ka ba shipo ar koren ka nong ka san ka khat ka ba khandai bat ka ba shipo na ba kumtaru niele ting e no banlong ki ba pensno bha e ya u lang ya shongsa lani
ngialet no. Namar kadai ban penyang yang ibaro hakmat kajing syong bisharu Kris. Bawai unyok pediang hala dia. Ya kita ki ei ru balale hakamet jong u. Kat bakum kita kiba u lale labha lasnio. Tu blain kerku haga bangi pule ya kan ka tien ka jo haga ka step ka bamta ka khot ka bashi phau kong bakadai ban penyang yang i baro hakmat ka jing syong bishar ka jo Kris. Bat ka kubar ka step ka bamta ka dai syapang ka jing bishar ya ubenget. Buka jing bishar ya ubenget. Pada bangi crunch pang jong ka jing bishar ngi ka tien ka jumlai ka crunch shibon ha ka be dei bat ka ni ka banta. But lightly ni kini jing bishar ka dei ka bangi ngi ju ngi I ka ba kamban ba ha ka tien ka jumlai ka wei ka dei ka jing bishar ya ka bangi ha ka jing wan ka ba arsian ka jong chisu ha ka bangin I ka ket ka ba li ha ka ba kan don ka jing bishar ha ka ban plit ya ka kitab jong ka jing im bauta baro ba shim la shem satya ya ka kerteng ka jo ka kitab ka jong ka jing im ka bible ka ong ba an bret you syakapung ka ding bat kata ka de ka jing yap ka ba arsian an rein na kam ta jong kitab baro ya ka ba ya ka kerteng jo ki la tho ka kitab jong ka jing ba kata ka jalong da ka bangi bu I ka jinget ka jing ho chi su Kris da ka bangi pediang yu chi su kumunong penim ba shimet ka ni ka jing bishar kam desho nakabanta jong ubangay wat the gospel jong Matius su ka kren syapang jong kata ka jing bishar hagaban penyeklat yeki blang naki lang berat ka jing penyeklat hapdeng jong ubangay bat ubabamngay kata ka digawi ka jing bishar ka bang I hakabide ba ka tien ka jong blay ka kren tenganum na kren shibun hakabide bat kata namar kani ka kubar ka diga step kumta ka dei na kumta jongi ka bangay bat hakadiga step pila ban perkat kumno kumta habangila pediang yu Jesus Kris hatung nang don kamo ya ka bangin hap ban yang hakmat ka ket bishar ka jong Kris namar ka tien jumlai ki don ki ba shim bat ki ba penkesan bat ki ba pensyong nong rim haga kum ka gospel ka jong u Yohanes nang ba san ka khot ka ba arpusau ba utau ba nget haga tien jonga ula yo lat shiliang ula yo ban lat shiliang ula lat no naga jing penrem kum juru u pol ka sti ka jo shekinong rom ka nong ba pra ka khot ka beningkong wang amdan shu ka jing penrem ye kita ki ba don how Kris Jesus Tiha balong kumta menta kita ke balanget Yahud Jesus Kris kilalat shiliang kemut kilalat no naga jing yap sha ka jingim mo kilalat no naga jing penrem kila naga jing penrem bat upol wang bamdan jing penrem shu kita ke badan Kris Jesus tiha kumta kum balai pat ngendang hap ye ka ban yang hakmat ka ket bishar ka jong Kris ko mangala puli pi hagadiga step kumta bawang baka upol wang baka day ban penyang yangi baro Umdai tang I katu kat ni, umdai tang yu pastor, umdai tang ki batrei ka kam ka jomblai, andre yang ngi baro, kamut ki bangai baro, ngin hap ya ka ba ka wei ka sngi, ngin hap ya ka ban yang hakmat ka ket bishar ka jong Kris. Menangoi pi ka wei ka ket bishar ka ket bishar na kam ki bril jo ka pertehi baro, ya kita ki bamnget ka Jesus Kris an penram ki, nei bat ka bakut jong ki ka de ka pung ka ding. Dari kajing do kajing penyeklat ka bajunom nani kajing yap ka ba ar ka mo iping no mekren ha ka be bon ka be bat kata sekawi kajing bishar ka ba ngisyam ka ktien ka zomblai ka ba ngim ju kham de kren than hadu kata bat kadon kampat ye ka bangin sngotu ru ye kene pikan mo pol habu kren ka be ba kajing kawayu trai mo abu kren ke bedi bagajing kawayu trai akashti skinong korin kashti ke beningkong shinong korin kanong ke bakat way ke dekat ke arpnyo hadu ke balai puar abu kren spangji ke bangai habangi wan shika met ke jong trai kalong ke badai nakam da jongi ya ke bangi don kam ya ke bangin tenju yala dia kadon kam yangi ya ke bangin bishar yala dia namar habangi bam laningi di yo bangi di ikajing penram yaladi ladangim da bishar bha yaladi kai ka jingmut hani kamut pi kadang kini ka weipat ka bangi ong ka jing bishar nam ta jung bangai mo haba u bangai nei ule thurmur mo ha ka be dei bat ki be dei ki ba batu blai
Ngakran pang jong kata kajing le ya ka pop nei wat habangi tip baga ketien ga jong blai kala khang persya ya ka. Natrai pio kata namar ka Bible pin siambar bor ka kran pang ki ajat ki pop. Kawi ka pop ka bangi tip ka bamdei bangin le bat ngi le ya ka kata ka pop. Bat kadang ka way pat ka pop ka bangi tip ka badai bangin le bat ngim le ya ka kataru ka pop. Ngan ong biang sisien nei ka pop ka way ka pop ka kata ka bangi tip ka bamdei ngi bangin le henringi le ya ka nei ka belong mar persya ba ka ketien ka jumlai kata ru ka pop. Bat kadang ka way pat ka pop ka bangi tip ka badai ka bangi dei ban le tang bangim le ya karu kataru ka pop. Ngi ong ka sin of commission but sin of omission. Tibat hang ni ka iga bu apostol Paul ukran umahami ka banget namat kani ka kubor kani ka shiti ka bu apostol Paul utho ani station koren utho ka balang utho ka banget balai pipule kani station koren karon ka jingle hap deng jungki ke badan ka iga bu Paul wang watang ban ong sya pang jong ka tarum snodei badum sula ban medur nei bakabakum kata ka jaj pop kandan hap deng jongki banget hapo jong ka balang. Bagaimana pingi emigasi ki por ka balang ka ya lama jong ka por ka bleu pe ka balang nei ban pejar ka ban pen kuat ka ban pen kre ka nam ta ka jigwan ka jong chisu nam rabu chisu unwan chau ya ka balang ka bamdan setia ya ka jing sti bat ka jing tho bria haka bat kani ka jing bishar yu banget kamdi setia ka jing bishar nama bu blei uisi andai nakadai nakadabu bleu ie pipule ka station ng Hebrew ke crunch pang ka bo nong to station Hebrew ang blei ye kita ke bo ie usneng usempat yeki kemot ikino ke bo bleu pen bechu yeki ang nong to station Hebrew ang kita ke ki kun pongka ke bo sneng pen bet andai kita ke bo bleu ie ni usneng open bet yaki kemot abu ke bam day haka jim ka jonga bat ka jongi ke bangi penla ke hukum ka jomle ke bangi le persya bat ke bau blai ukran ode umnum shu kata dan ke porun padu kadaru ban kren ngi dan ke porun sya ban klau ki kmat ka jongi ro nei kemong Paul ka station ong korin ka sti ka beningkong kanong ka basan ka dekat ka basan ya ka buong ban IT no ya bau kumuta hau setan bau un penjat no ka met ka jo knang ban pelat ya ka mensim ka jo nei kidan ke bau bleu weng no wat ya ka jia da ka jo ne ka jim ka jo to brio knang ban kata ya ka met ka jo nei balemba jong kata ka jing jenjar ka jing sneng sempat kan pen kendo yu ka ban pen red yu ban pelong yu ban pai shoblay pi namar nataknao dang ka por bi jing ki wan ha ka jing im ga jo brio hoi ni tip setan de we ban yele ya ka jing im ga ji ne ha ka ju ka por ni hab ban check pat ya ka ni ka we yo de ka jing ple jing khang ka jong ni hala ka jong ka jing im hi pi nama kidon ki por ke bo blei weng no namar pi na blei kan mi ke basnio mo na u kam mi ke basnio namar mo u hi u de tolong jing ke babha ngatrai pi oi kata kamot ke basnio kam na rei kidon ki por pat bo blei weng ye ka ti jong ga jinga da ga jo bat de hang ni ken ye ka bo nong shon jonga ba jongi u yo ban kta ye ka jingem jonga ba jongi Pinata daw kaktin sumay ko ang ladangi plano ki pop ka long bahok bayay ne bat ka snam ka jong chisu kan sat kan penkot yang nga patingi. Barang niya bang crunch pang juga ni ngam crunch pang juga kata na mangitip ngi ki briung ni don ni ka jinglong ka jingi ngi haka jinglong do ka jingi kidan ka jing plat ka jing ka jingi ya ka bangi kum le pop. Nri kani ka bang crunch ni ka sipan nga crunch pang juga kata ka bangi tip peleng bagari ka pop ngadang yai beteng hang ta bat ngi sngumelen bat kata. Mengisngomelan ba kata ngisom lelei namar baki kidang long bet kum baki dei ban long ngatrai pio kata mo ngila ban dan wat haka jing syakri ngila ban yashim bentalo de baro henrei kumulong samson ubaki ka bor ka jomlei ka jing job kadang trei lingba ka jing syakri ka jong samson udang penkelon kinong shon henrei pat uklam tip baka jing pensle ka jomlei ka lek no na ka jim go jo sim jomlei sim dan sho haka jim go jo
Pinatanaw nga jong ini kaway bawat ng pet di ki jing mi ki so la niu ki mo ki result ki ba mi na ka jing shakri ka jing pi pet to ya ka mensim ka jing ka jing ka jing day ki ba bat ublay la ka im nem nga yat nem aga jing kongo ka jing pendem aga ktien ka jing blay bang no yu pi ba ublay it jing i hadu kata-kata Deu it jing i do kata-kata haboy i ka bam day ka jing onu shu snap jar kum to Amen. Onum snap jar, un penbait jeka. Mo deng ke porun pen kedia ingiro, lalu porun sempat ingiro, lalu porun syak ike. Ai gajim gaji. Dai ban pelongi bangin pai ban penrit yel di hakmat jomble. Amen. Lada hak diga step kum ta pit dan mono ki badan diga jeseng diga bad snap diga yeng sem. Ki ba pitip ngam kran ni ban penram be piam kene ko kubor kam dei nam ta ban penram kene ko kubor ka dei na ka ban ta ba pin I ka jin crowd ka ji snake ka jomble mo bani ka jin crowd ka ji snake ka jomble ka ba kwa ban I ya ka jin ku ka jin tmu ka jo ban pen dep no ha ka jim ka jo pi ba unyo ban the lut ya ka ta ka bola kre ola mang lupa nam ta ka jim ka jo pi ha ka jim ka jo pi ban I ka jin pen dep jong ka ta baro na ta da unum la ban chu I pi kum ba pilong Amen. Na tadang ikan ni gawai kajing bishar ke bangyong kajing bishar nakam ta juga bangai. Mo kajing bishar bu pol ang abang iwan sige mit kajing terang iwan sige jong kat kajing terang ginum shulet turmur bu pol ukran bai kini wang abang yalap iki wenga jalong yala diu ba syakan ta. Wang yala di hitu yet yala di hitu tunjo la pidon em ha kajing yai. Mar compare ke ika bang ong nang ni. Mo ngalak ban ong na madon ko por ngila amlian ban kren lamlian ban ong yikin tien ki ba kenjaman sim nei lalong pi lalong kalasulong la kalong hibe Henry kat basani nga sutu kalong kreng sini sepo nga sutu ka terkong hakade sepo kam dan conviction shu hapo kam sim ka janga la da don ki bakum ki sign ka jim ka ji kata ka jing it kata ka jing shit hem ka jing ublai ka tolat ka duna po jingi kata ka adi ka sign na kam da janga ba jingi Lagi di sing orang pulih ke kot ke jong AW Toza mo ke rot and revival mo nomor deng ke pon ngila amlien le ke ju la long rutin bet no pon dan kam shu ban perkhat kala shulong la kalong hi mo la da ka jing wan ji sing ke jing nei kala shulong la kalong hi ba ngala amlien ban ji sing hoi sutanat ba kalong kum ta tang bahan rei katuka jing shit hem mo kaba penki ingi ban wan ban mi na yeng ban ong komong David ngala kemen bagi ong yang yang nya lech ke yeng gojong trang bangan up no bakat no bakan dei no kapor bangan lech no wood ban yo ban wan che yeng gojong trang ban join in but ka worship team ban money tra ban yo so na ke ting gojoi ya da kata kam excite yo ingi kam penki sho po jingi ngala shumlien ngoi pi kata ka ade ke igi bagi ong ka muka rat muka lam lien la shutulun nei bat kita ki dak naman katakan kalum kut no ta hagi jing blien bakadu kan sawan ka jing pot nei sawan ka jing beta dam le chu mentasi rubiang hi nei bangun pi kadon kami ka jing pen ki barbon ngi kren sang panga revival kam di panga revival ka bawan ka balang i barkoi kren panga revival ka bashimet ngi tunjuk yel ngi test yel ngi pet yel di kumno ka jinga day ka jonga ka babatu blay amen nata daw kidi step kumta kadon coming ban tunjuk yel di bangnoi pi ubleyonom ngi hangta de un penbet ngi amen un penbet ngi mo ka bukan tup yang aro mo yangi baro de un penbet ya ka jim ka jingi de knang ban yalam yang ngabat ngi kum ong David ka sam kanong ba apulai hakalenti ka hok na ka benta ka kerteng ka jo mo bat ka balai ka jembishar ka banga kwa ban kamban na ka step kum ta ka de ni ka banga la puli pi benne ba ka day ya ka ban penyang yang ngapatingi hakmat ka ket bishar ka jo Chris Bat kani ka ket bishar ka jong Chris ka bo apostol Paul Ukraine ni ka krench pang jong kani ka ket bishar ya ka ban ainong yang nga
bat yangi. Pet kani kam desho ka ket bishar ban rai pen rem yang abad yangi. Nama bengi lalong ki bahu dan hau Christ Yesu la pen im la siu spa yangi daga jinget ke bahu Christ Yesu. Kani kam desh pang jong ka jing pen im. Kani pat ka desh pang jong ka jing ainong na kam ta ki e baro ya ka bangi le ha ka met ka jongi. Mo ka ba crunch pang jong ka jing shakri ka jongi na ka benta jong blay. Bada mga crunch pang jong ka jing shakri ka jing na ka benta jong blay. Wat num shu shimbet ka jing shakri ka ba na ka ni ka pulpit bet ka kam ka jong blay. Ano nga crunch pang ka jing shakri ka mot ki kabu bat ki lat baro ya ka bo blay upli na ka benta jong nga bat jongi bangin long ka jing kerku na benta ka hima ka jong blay bakan banlong ka jing kerku na ka benta ki mensim ki ba kodor. But ngan ban biang si sien agar ke por ke ke khat ke bekendai ya ke shti ke jong apostle Paul si nong Korin wang nabak kumtar ru ngiele ting ru ban long ke ba pensgo ba ya u langi ya shongsa lane ngiele no namar ka thong ke jong apostle Paul ka long ban pensgo ba yo blay mo ban pensgo ba yo blay wang namar ka day ban penyeng yang ibaro hakmat ke jing syong bisharu Chris ba way unyo pediang ala di ya kita ki ru balale hakamet jong u kamut ya ni iway ne on penyang hakmat ke ket bishar ke jong Chris ne hakaba on evaluate ya ke jing im jonga bat jongi on thau on bishar ne ya ka jing im jonga bat jongi mo bat kani ka jing bishar ke bangi kren ne ka ha jing bishar ka jing shong bishar ka jong Chris ne ka ta ya ka ba on rai ka ka bangin yo ka nong ka jongi de hadien baladap ban investigate hadien baladap ban thau hadien baladap ban wa hadien ya ka baladap ban bishar bnia ne ya ka jing im jonga ba jongi la ka long ha ka kam ke bangi le la ka long ha ka tien ke bangi kren la ne ka long ha ke jing mu jong ka donot ka jongi ni puli ka kitab jing pen pau ha ka bo Yohanes wi yu chisu ka we ne ka jing batai ka jong Yohanes ya ka dur ka jong chisu ka bo ong udan ki kmat ke ba kum ka lawar ding kibala ban ksam lingba bat abang perkat sepang juga ne ya kabangan habban yang iwe pwe na pengji dan manu bala ban penyang na kam tajong piro mo nganam la ban say representative nam tajong ne hakmat ka ket bishar ka jong Chris ne ya ka ba kata ka jing im ka jingi ka bangile na kam tajong utrai naduk ngela pediang yu hadu ka sngi ka jingwan ka jong ka malau rong no yangi ni la ka jing em jing ya sla perthai kut no nei ya ka on thau ya ka on evaluate ya ka nei but iwe pe na prenji ni haban yang hi naka benta ya ladi num dan uwe ban kit ya ka jing kit ka jong pi wada ka bible ka khot nei ka station ong galatia ka ong tungin ya kit lingkor para banget hi nei ngene kit lingkor re hak ni ka kenti ak bengi yang khmat ka bishar ka jong Chris num dan para banget bala ban kit no ka nam da ka jing kit ka jupi ka ma phi hi dalade nei phenap na ai jing khen bat abang perkat sepang juga ni wat na kam tayal di aga jing syakri ka bangadon ngono pi nang puang nyo nga syapting nei namar balai la pi puli ka aga ni ka shiti ka jong apostle Paul ne ka shiti ka jong apostle Paul ka nong ka shiti ka baningkong ka nong ka balai hakabu crunch pang jong ka jing tunjuk no iki kam ka jong abat jongi ka nong ka balai ningkong koren nong balai ka khat ka basipo wong kat bakum ka jing ai ka bo la ai nga kum rang ba nong te ubastat ngala seng ka nong rim te way pat utay nalor nei to way po way on the smart kum no utay nalor almar omdan bala ban seng da ka way pat ka nong rim nalor kata ka bala seng ka balong Jesus Christ kan anay la da unono ro utay halor kani ka nong rim la kalong gajing tay kepada keksiar
da ka rupa, da ki mau kordor, bat ka jing tei ru ka la bandai, da ki dieng, da u plang, da u jentang keba, on pen pau, ya ka jing trei, jong uwei pa uwei. Na mar kata ka sni kan pen isin na ya ka, na ba on pen pau no ya ka, da ka ding. Di kata ka ding kan penju ya ka jing trei jong uwei pa uwei ka bakum no kalong. On pen pau no, on expose no. Ya ka jing trei jong uwei pa uwei. Ka jing trei ka bakum kano. La kata ka jing trei, la ni kata ka jing tei ka jung, ka dei da ka ksiar, ka dei da ka rupa, ka dei da mau kordor. Ni kata ka jing tei, ka jing trei, ka dei ka badau plang, da ka dien, bad da jentang. Badaban penyat ni ka lembat jung ka ding, ngitip plang jentang ka dien, kini barokin, ing bat kin umno. Ni, barang ni apsol polo, on penpau no eka. Ka jing trei jong aba jungi. Ka ei baro ka bangile, na kam da jung trai. Lagalong ngadeyu pastor, uba syakri, ni lagalong ki banget, mo ki bedon benta, ni ya ki kam ke jungi baro on pen pau no eka, expose eka. Ni namadon ke por, mo kum ngasim ila dia ka kam ke jing syakri, ni nga yang nga ai ke ketien ke jong blai, ni pi nga ai ke ni. Dari hang ni mat ke ket bisar ke jong Chris on expose ke ni ka ika bangayang mga hang ni hari ka singi kumta katu ka saman ka banga yalap katu ka singi katu ka kubor ka banga kren katu ka singi ni on plate de ka ika motif ka ika jing temu halendet jong ka. Wow, sumane la ngayang nga penkre kubor ban impress si Gibril kat no ngadi banang ban keren sngubang nga sun nga tip nga puli nga wat nga la nga nang bari Bible wong la kata la di uplang jentang gading pur la ingno ni ngandu e kanong hani ka Bible syung an pendap mo an puli ka so la da jing trei jong no ru ya ka ba ulate na lor kasa onyo ka bainong ledakan ingno kata ka jing trei jong no uta unduk ken rei ma uhi onyo alat henrei kum taru kumba na kading kumo ipi kani ka jing bishar ka jong Chris yiki kam ka jing trei ka jing kam dei sepang jong ka mensim ka jongi kani ka dei na kam taban ainong yanga bat yangi ni ngasuna we brujung bleu ai we nuksa ong kalong tik kumba pisong hakayeng ka ba armala pisong yang ba armala kumno pi ka tedam ka mami na ketika mala ka bana syapo ka jumpi bat marsni ka tedam ka mami na ka mala ka ba syapo jumpi pi soto kala kemding ka yang bat pin hiar syapo amlang syo ni stangga we galat kalong banayu kenti na jong jing hangyet kenti sabar nei bat pin kenti sabar pi ka tai ka yang jumpi kala kiu ka ding kala bam singam ka ding nei ba pi pet ya ka yang ka jumpi kawan ka jing sungu benot ni subenot ka yang piam pi subenot bata ko jupar pi syong ni tamang aingo iblay nga lajim ni nga aingo iblay nga lajim bata ka ket bishar ka jong Kristu yaki kam ka jing trei jong aba jongi baro on penyat ya kala ma juga ding ni ka ban thau ya ka evaluate ya ka ngatiang bata ka si nga pai nga pe ni benut ni kat tu senam dong kat no senam ada dengan ministry ni nga kata po senam nga ada dengan ministry bad na penyat la juga ding pur ni sipang la lek jar le bara supet benut ni so sapai le bara di senam di singi bara ni nga atra nga aingo nga lajem na magpolo ang ta ni wa ka mensim ka lajem ni nga do no ya kay ya ka baino pada ketiga step kumta kum ki kun ka jumlai na kwa ika begini i ketiga sni ka bomenta ni sedang ban thau ban pet ya ka chim ka jumpi ka ba pm ka ika ba pi le ha ka ni ka benta ka jumpi hatu la pen ki ya ka ika ba pi le da ka jing i ka ta ka ba bam jukut
Uji Ukraine baik ni awat kan show ke spa jepi haka kendo haka baka sarang ki kenyang ni kila ban bam bat ki nong tu kila e ka ban penpei ka. Ni ban kan show ke spa jepi habeneng ni ka ba sarang ki kenyang ki mla ban bam ki nong tu ki nom la e ka ban penpei ka. Ni ka e ka bangale ni ka ni ka jing im ka janga hatu la pen ki ya ka da ka jing I ya ka tai ka babam jukut. Maka jing im ka jing brio kam kut no tang ne perthai. Maka jing yap kam de ka jing pen kut no ka jing im. Ka jing yap ka de tang ka jing pen kut no ka jing im hang ne perthai ka beteng pat ka babam jukut. Mo haka maths ding isi ong kum ni la pi divide you no number ne pi divide you no number da mo do infinity mo number bahaya ba kan infinity number bahaya barbor ka jingmi nang ta barbor ngi ong kalong equal to 0 mo shimunu no number mo do divide you do infinity mo bam jukot number bahaya ne barbor ka jingmi jong kata ka dei 0 lani ki wi pa ki kentien ngi la ban ong kum ni pie nu jor ka jingim ga jupi ka bamanta bat ka tiga bam jukot ne ka bamanta ba ka jingim ga jupi ka bam jukot kini ki snem juga jingim ga jupi nong to akti kitab sam ong nyopo jing ai jong blai prapo wat pi im chi spar po snem ro shim chi spar po snem divide ka babam jukot jing bi jokata dei nong long 0 hi ne kai ka bangmut ban ong ka diga por ka bamanta ne ba kum ki bangai ne kum ki bangai ka jing im ka bangi im ka ni ka menta ka jing in im ya ka da ka jing I ka tiga babam jukot. Amen. Kamut ka ay ka bangale. Nay. Katnon nakata ka ay ka bangale. Haga jim ka janga ka bangalaban convert ya ka ngalaban translate ya ka ngalaba bakan long kalalong kata ka jing kan show ka janga ka investment ka janga sa babam jukot. Langi kran na ka bidi ba ka por ka jingi naki arpsaw kanta ka sisngi ka bobleu ay ki nyo sngi ka sitiyo ki lais pan rup san sngi ka sisnem bat ki snem juga jim ga ji ki bahado menta mene ka bangidon kat no na kata ka por ga ji ka dei ka banga shim ka bat ngalet ban invest ya ka hakatai ka babam jukut marlem kumta lada ka babun na ka kanta ga ji ka babun na ka benai ka snem juga jim ga ji ka dei na ka menta hang ni Nei ngano pi kala 0 lut baro. Nei kala 0 lut baro. Ngano pi ka kerdan ke bengidon. Nei ka kerdan ke bengidon. Ka spa ka pau ka bubleu ai nga bani. Ka yeng ka sem ka bubleu ai ngi. Ki ka bubleu ai ka jim ka ji. Katnon nakata ka ikibu bleu ai ki ktiga ji nga shim ka banong try ka ni ka ikiba maay nga ya ka bangan shim ka bat ngan penkelaya ka siya ka ikiba kan long ka jing kan show ka bahabneng ninga try piji asung pang jiki breu ki ba shim ki pisai jiki baro bani bu siya Swiss bank nam ta jong apa jingi dan ka Swiss bank jingi shim ka badai kan badai ka Swiss bank jingi ka jing kan show ka bahabneng Hallelujah. Hallelujah. Amen. Baling ngim keli la dia ka sngi ka momenta. Baling ngim keli la dia ni sngi. Ladang along so ngala lap miet tang siapang ya la dia bai tang siapang jonga. Nei tang siapang jonga. Ngono pi nujor bat ka bom jukut mi 0 bai. Nei bat kan di ka ibu apsal pon an sa test ka an sa tenjo ya ka da ka ding. Lach em ken hendak ka juga por pin chupet benot nei pin pet benot nei pet benot nama balai ngam sim la penan kam ya ka kabu bleu ai nga ngam sim la penan kam ya ki resources barok bleu ai nga ka tu ka kam ka bangayo ka tu ka jingtrei kam dei setiatang na taban penyo kamay nga manlau benai bangan yo jan ngan yo nem ngan yo bam ngan yo kali ngan yo yeng ngan yo kini kam sidai tang kata wala kita ki ibu bleu iet ban angi henrei nga penan kam ya ka bakan dei ka platform na ka banta banlong ka jikerku siya ka himaga jumlay ban walong bat influence siya ka jingim jiki brio ban walam mi ki way siya ka jinget ka bau Jesus Christ. Hallelujah.
Ngong pikal ade ke por begini itmai pat si negeri ke sim ta. Nak ta daw la pi sedang man itmai ya ke kam ke pidon nganoi pi pin sedang man ida ke jing i ke bam jukut nei pin let tray man la ke sngi pin let kelas man la ke sngi pin let ya ke dukan man la ke si ka tu ke business ke pidon man si pin lo excited ban let namal balai ngam si ika baka sudai tang ban penyo ban kut benai ban yo tulop no en kalong much more than that kam palat ban ya kata namal ka la ban penon kam ya ka nakamta ke bam jukut. Hallelujah. Lata daw kita kasi kumta kuki banget ngakwa ngin i kita kasi bangan hab ban yang hakmat ka ket bishar ka jong Chris kini ka ket bishar mday na kumta ban penrem yang abad yangi mday na kumta ban penrem ni ban ainong yang abad yangi. Lada ka obsession ka jong i datang sipang yaladi chisu ong nuno bomon ban long senran jonga wahab ban len yaladi. Len yaladi. Ba lagading pna bat bot yanga. Bada ka Bible ka krench pangjong krench pangjong kini ki bainong ya ka bautraun ai kini ki ket bishar. Ni nakam ta jigi bengej. Ni bat kini ki pansiat ki bautraun panpong. Pansiat ang ni ka jimod jong pansiat ka jing ai buram ka bautraun ai buram. Mesti kem pansiat siem kan, pansiat siem dengan ke pansiat jong ke ikhtiar ke pansiat jong ke bor, anda kan ke pansiat jong ke apa ke ketian jom ke keren ni ke ban ayu banyak ke keren sepang jong kata ke jing pendan buram ke jong belai, amen, ke jing pendan buram ke jong belai. Haga Bible pinsiam kita hadu santli ke pansiat ni ke baka Bible ke keren. Ni santli ke pansiat ya ke ba ke ketian ke jom belai ke keren. Ni pulia ke ni kongkoren ke nak kendai ke dekat ke arpenyo arpusau do arpenyo. Ning kongkoren ganong bakandai kerekat ke ba arpenyo arpusau do arpenyo. Hatu pim jutip kita ke ke pet hong ke pet baro ken andai tang uai upudiang ya ke prize ni ngatai ngi dang i ke Olympic ni dang sudap wala ke jing sedang bagajing kut jing ka kem di ke ke sutenat ngi syukran tang ke bede bagajil akai mo ke ba iternat mo kini baro ke train ke pen kre ildi nakamenta banyo ya kai banyo ya katuka nam banyo ya katuka buram katuka price bang ni ong kia pet ya mari alu baro andai bayo price yo priang tang wei tu ya pet kumta ba pindup yo tu wei po wei ba pen usha ke baro maki si sha knang ba kinyo pansiat ba put andai mangi ya ka bam put ken nga namar kata nga pet kumta ken om kumta kumba da ka ba artetian kemut ka jinga mari ka jinga kam sudai ka maya mari antat nga dan ka thong ngadan ke purpose ma bau bleu pen yang abadingi pen mereka bagajing temu hakisis no Efesus no baad khat bishpo ang bau la pen yang la pen kre ingi nam te ki kam ki babha ke bau la mang la pen kre lupa nadu bam jukut amen ke jingem jonga abadingi pechene kam shudai bau bleu pen ban supai benang bajan ula i yang abadingi hadu menta pidang ring mensiem hadu menta mene nama balik kadan ke kam ke bau bleu bo nam ta jongpi haleluya dan mga menta. Ni ke Bible wong bubleu la ai ki apostol, la ai ki prophet, la ai ki evangelist, la ai ki pastor, la ai ki no hikai, ban leo ban pen kre ki banget nam ta kam jong jing syakri. Mun singi pet kini ki san ki bakin dei maki ban syakri. Andre kini ki dei nam ta ban syakri, ye ki banget baki banget kin let ban syakri. Amen. Ke kam jong jing syakri ki dei jong ki banget. Hallelujah. La ka kli ni ke step menta kanungut ki bidana jing syakri. Dan poin orang tang pastor, tang full time, tang gibasan, mangi iway pe iway. Lakhat yang abad ngi kam jong jing syakri. Bahkan ni absolut polong ngi pen ngi pet, ni bat ngi layu wang kadon katong, ni wang ngam yatan wang ngi pet om kum tau ba artien, ngi tenra om kum bosyok kai ye ke sun. Ni ngam syukura kai surum seneng. Ni ngadon ni ka target. Wang andre ngapen stom kop yala ka met. Bang ayalam raw ya kaken ya bakumno rekumno andang alaya lap ikiwe ngan jalong yala di obala kentai nyo but hang ni apsul pong ngalaya lap kiwe ngajalong bekentai ma beli ngam sim la mare ngam sim la ya pet kat bakum kata kajing kot kazum lay nakam ta kajing ka junga ngalaju anuk sa kani kajaka sipang jong wei brio bakot yu wei nong sna hayeng but uni ya jan ba bu nong sna
lawan wang subhasa pen snalam repair lam yang ka korum hap ka yeng ka jang ba ka snew but wang mentang hap le trei shim unu shabi sal tip yim pi na ma ke jan ke iet ba uniu nong sna rung ta yeng upet ke yeng se jalan kerang pe di tiar upet kamra sung kai upet ki upet ka plau ka nyut ke barok ke uniu nong sna le mau ye de perlok de kata tawis ei usngu iet yu pen kho yu le lu kita baro ni tambah ka bok lam sna kan lawan tu try ni lawan tu try ukli pladep sna tu korum ong em pi ngene ngalamiet katul pitare unu try un kemen oh si bentang nong to taman kata kamding abang apa pi ban le ni kata kamding ke abang apa kajing pa junga kading akwa pin sna korum kajuru kajim kajung apa jungi kajing khot kajum le nama kadon ka calling kajum le kajing khot kajum le nakam ta jo way po way ubangai khot yang abangi ban bun kam ne khot yang abangi ban trei ya kata kajing khot ke bu bleu khot yang abangi ke batiang yang le male unu plamba unu nong sna lapun khot yeng la le barai bun kam nam ta jo tra nu ji chang ngak kham kwai pi bun kam ta to ne ka ni ka kam ka bang bu nam ta jo pi ka ni ka assignment ka ni ka jing tmu ka ni ka jing khot ka na nam ta jo pi ngak khot pi bat pi na ba ai jing ken dei na ka ei ka bu bleu kham pa pi ban le un pan jing ken na kam ta ka ei ka bu bleu khot pi ban le nata daw kadi ka sim taw apsol po ang ngai pet kumuta ne amuta obe sho kai ka sun ne obe pet art tien ngada dan ka purpose ngadan ka thong maknang mga nubyo ay ya kani ka pansniat bamput bat kani ka pansniat an pen kup ya kita baro ne ki ba kloy ban len ladi kloy ban discipline ya ladi ne ki badan ka jing penbelian ka bakan zaman sim ka jing ka jing ki la kalong ka bapule ka tien jam le long ka jing im ka jing duai la kalong ka jing im bakloy ban len ladi ka jing im ne ka bakloy ban len ladi ban discipline ya ladi kadang ka nong ka bakra kani ka jaj ka jing penbelian ka bam yi mano ya kani kadi ka jing im ka bari ka zupi but u try hal ka si ben yang akmat ka kat bishar ka jong kris on ainong yang bat tingi ka baar ka pansiat nama ka por ayat ngachu ong ga ka step kumta ka baar pa ka pansiat joka hok bagini ka pansiat joka hok ya bangi puli ar timothy nang basaw ka kat ka ben riu bat ka ba pra ar timothy sound riu pra ani pat ka dei nakam ta jong kita ki ba upkermen ya ka jingwan ka jong try amen ki ba upkermen ya ka jingwan ka jong try ya ka bo yohanes suang ka stig ben kong jong yohanes nong balai ka kat ka ar hadu ka balai om kita bar ki badan ka ka jingkermen ki pen khoi ya la de kumba ulang ma u ba khoi amen kata kamut kani ka pansniat jong ka hok nei ka pansniat ka hok an pen kup kita baro ki ba ap kermen ya ka jingwan ka jong try ku ka balang ku ki bangai hari ka singi emi ka si ba ka jingwan jong try kala jan bang krens pang jingwan ka jong try krens pang jing rong no ya ka balangam krens pang jingwan arsian ka jong chisu ne ka jing rong no ka ba ka bible ka krens pang joga jing sawa joga turai ka ba kadu ka ba yo thia kris kan mi shwa ba ngi barang saan pun kala haka shikle mat ka bangin shem ba utrai hakil o ka jingwan arsian ka bu chisu unwan yo kejat hang ni hasla joga perthai kat ba ka jing rong no pat ka dei ka bang mangabat mangingin ya shem ba utrai hakil o haka jingwan arsian ki dan ki dak ki betu kai ki banja kan don ki jing jar ba ka nyau snem nei ke ba kan jang ne sla juga kendo kat ba ka jingrong no pat dan setia ki dak kala banja kanu klemat hakanu klemat haka bang yem boy perkat ne ki ni ki brio ki badan ni ka jing kemen ki pen khot ki di ki ap kemilanti kumolong ki sanmut ki tasty ki bastat ki ba ki kulpi jing ki dap tu kompnyang giong yo ba nong le kurem wan kanu klemat ngan pen kre ya ladi kamut kilong barbor ki ba pen kre kim she khana chpang ka jingwan arsian ka jotrai kim shulap miet ban wat bible prophecy mo ban pet ki mo up to date bible prophecy mo mentali youtube yo ani ki bible prophecy ki bam kutcho ne ngim shulap miet tam ban chupet ki news spang ke siapang jong ke mo ke second coming ka jotrai ki dak ke sien ngi pen kre ya ladi ka jing im juga jing duai aga jing im ka bangi pen bet ya ladi namo utran wan shawi ka bakum kata haleluya iki bakum kita ki ba pen kre ladi ki pen khot ya ladi
kiba ka jing jong ka jing duai. Hallelujah. But ka tian jom lekong kiba kum kita kiba pun krek ladi kadang ka pansngiat. Nei ka pansngiat. Nang tapat ru ni segede ka pansngiat ka balai ka pansngiat jong ka jing kiba ngisiam ha ka kitab jing pen pau ka nang ba ar ka khandai du shipau. Jacob kalau nak benikong dekat ke bakat ar. Bat kani ke dinam ta jong kita baro ki basya shitom. Mo ki basya shitom. Mo hapdeng jaga jing tunjo, hapdeng jong jing prang jong jingem. Nei kim sim lenno ka jinget ke joki ka bahau Christ Jesu. Ke ba ka kitab jing pen Paul ka ongkum ni kalau nang bakat ar dekat ke bakat wei kim sim la ya ka jingem jong ki jin hadu ka jingyap. Kamu kila kloy ban len ya la ka jong ka jingem ru wal ki di ban yap ane ke nom tre setia ban len no ya ka jinget ka jong ki ka bau Christ Jesu. Kita kan hapren ka jing tunjuk ki ba meding jong ka jingem. De ki sno how try. Ki pechu Jesu. Kim sim kertiang dien. Pi puli stis no Hebrew no kat way kat ka balai pulai ter. Ki ba ka Bible ke tu sipang jukini ki reu crowd jong ka jinget. Ngitip so pang Abraham, Noah, Moses, ter niki dan kini ki weiru ki unnamed heroes hakal nang ga bakat way ki balaot arliang niki ki do ela ka jong ka jingem wala kim patsim le I ka kular ka jim ka juki niki niki sno ki kernan bay ngatip utrai on pendap ya kata ka ka bukran sapang jonga ki sno bay ubleu jubab num jubab ka jing duai juki uker khu nom ker khu ka jim ka juki niki niki sno bay ka jinget ka juki ka bau chisu am chim lapen ki. But ka Bible ko ang nakam da jong ka bukum kita. Dai karon ka pansniat jong ka jingim. La da na prince pi ka sim ta pi dan ka jeseng pi osngo ne kubor pi ya lama jigi por ki ba medding ka jing tenjo ne pi e you try pi sno how try ka jim ka pi o ka pansniat jong ka jingim ka ap nakamanta jong pi. Amen. Ka basaw ka pansniat jong ka jingle kemen. Apan senyat jong jing le kimen ningkong tes ni nong ba ar kat khat nyo adu arpo ningkong tes ni nong ba ar kat khat nyo adu arpo kani ka pan senyat jong ka jing le kimen pan kani ka din nakapta jong kitu paro de ki ba pelut ye ka jim ka jong ki nakabanta ban job ye ki men sim ki ba kodor se ka hima ka jong le. Hallelujah. Yo ka soul winners crown. Ka pansnyat na kam taki ba job man sien. Lada haka jing im ka ba pipidyang yutray. Nadu pipidyang yutray. Kali ladi. Kanungot pilaya lam siya hima ka jomble. Kanungot na prenjuki ka ba pilaya share. Lani pila plaj pang ka jinget ka ba Jesus Christ. Dala hadu menta kadang day tang mapi marway bait. Ano pi kanikal ade ka ban challenge pi kanikal sige ba menta. Amen. Iya ka ba try pelong ina. Bangalong unong job mensium. Jisu ang isendang one boat na dian jonga bat ngan pelong ye pike kinong tong brio. Lakmi lenti nei ka jing job mensium kam dei tang jong evangelist. Ka jing job mensium kam dei tang nam ta ki missionary. Ka jing job mensium ka dei ka jing ba kli jonga ba jongi iwei pa iwei. Hallelujah. Nakwa ban challenge pi ka sngi ko bumenta. Nei. Ban challenge mi ka sngi bumenta. Ya ka ban liu ban penmelian ila dia. Nei ban penmelian dia. Ban plas pangga jinget ka bau Jesus Christ ka ba pipi dan. Mana pi kila ban ya debate bat pi pangga jinget ka ba pi dan kila ban debate bat pi pang ki mo ki doctrine ka ba ki ba per nei ka ba pi mat ka jim ka pi nei kilom la. Ya kata. Ba kani ka si kamta kani ka pansnyat na kamta jong kita ki ba job mensiam ong ka ktian ka jomble ne la pen kre nam ta jong kita baro haka kitab Daniel nong bakat ar ka balai ka ong ba kita ki ba start kan ting shan kum ka jing shai ka set beneng bat kita ki ba pen kelabun sya ka hok kum ki klor junom la junom. Hallelujah. Ki ba pen kelabun sya ka hok kum ki klor junom la junom. Amen. Hagi ni situ in kili le dia ngilong kinong penkala sa kahok ning ngilong ka jingjun tut bagi bulu kan poi sa kahok ka jong Chris ni baga Bible ko ang ni nam ta kita ki ba penkala bon ni kilong mi klor junom no junom mat ka pansnyat ka ap ka pansnyat jong ka jingle kemen ni kan ma jing ra jong rebolts wala sus na inam ta jong ni ka jing ra pa ka sa mo ka ni thank you for giving to the Lord ni ki
But kani ka pansniat nei kadi namta jong baro. Nei pi kajing syakri ki ba pi ai sikiway, ban influence sikiway, ban kta ka jingim sikiway, ban betin lenti yikiway, ki ba sakma ban wanya lampat yiki hakalenti ka jong trai, ki ba ja lenti ban kedau pat yiki sakalenti show trai, ngani pi kadang kanong ka ba kraw. Walar ki recognize ki tu kimi tu ki tip na kim tip pim ai pim ai press report baik man gapot nga job man siam menta kata nga job man siam melalai ka beneng ka record ya kata. Hallelujah. Namari ki kam ki jing tre ki nga barok kadang ki kitab habneng ki kam janga ba jing ka ban plate at ka sngi. Ne. Pang wat ka sngi ni ikin dan ki ban yang ki ban ngan ai ngo ublay nam ta jong pi ni mo pi kan mau ka sngi ni syong habas ni itu jing ong jepi kendiat ka dungak ke mensim jonga ke plong ban mare ban let ban duai ban wat yu trai nei na daw itu jing kran jepi doktor raw tingin nam tingkai ne jaka ban yutu khana politics jaka ban yutu khana kani ka tai nei yutu yu trai amen kadon kanong mo kani gedi investment chaka babam jikot ka jepi amen maka pansniat jong ka jing le kemen bat ka bakat do nei kadi ka pansniat ka basan ka pansniat jong ka buram Ningkong Petros nong basan gerkat ke ningkong adu ke basau. Ningkong Petros san nong gerkat ke ningkong ke basau. Kini apa kadi kapan singat nak menta kinong syarai kapan singat nam ta jong kita baru ke syarai halor jong ke kenhun ke jong blai. Mungkin dan benta hakaban besar ya ke kenhun ke jong blai. Kedon benta ya ke ban ai ya ke ketien ke jong blai. Kedon benta ya ke ban syakri mo ya ke kenhun ke jong blai. Kedon ngene kapan singat kuki syakri ke jong trai ki bidon benta la kalong ha ka jaseng samla jaseng khna jaseng muki rangba ki baro ki bidon benta ka ban syakri me pi kadon kanong ba crown ma don ko por ni nama kani ka judging syakri ke ba kim da kham dan ko pangim da yo ka jing sngongu ro bunsin ki kham kloi ngamo kharmo de mo khar akren ngani akren ka perthai sabar la ngamo khar nei ka ba dan ko por kinum da sngongo ero mo kimno da sngongo ero ika ba pile nei henrei na mal ba pi e ju trai nei pi kwa ban besa ya ka kanhon ban ai ki ka ktien ka jomblei nei ban ai ki ka ktien jomblei kinoi kai Sunday school ka tu ka por pi pulut ti kamra rich tai skendong nanu por pi miss no ya ka jaseng ni ka jakadong por pi sngo shong shit ani bikia mo ya la ya ruai nang ni la ashirhem ngi satai pa ngi tem di holu gitar sngo dan ni airum ni so kwa join chini so ma miss em pi miss airum kadon ka pansiat ka jong ka buram ka baap nam da jopi na mablai pi besa ya ki lang brat ka jong blai ka to ka jaka ki besa ki beret ki banon ka jaka kadon ka nong ba krawang ta hallelujah amen yero yutrai Nata daw kiri kasim ta kiri syakri kasong try ki badan benta nei ke bo bleu hot yu pi ban sa ke kun hun kasong bleu le hok ya ka nei le ya ka da ka download ka ba pliak mat jong bleu ka ba bait ndan da ka wei pat ka motive ndan da ka wei pat ka jing tmu laki sngongo ni ke sngongo ki ong kublei shibon ki wan tap met ni ke wan tap met de pim lele nei nata daw po long ale yele ikini ko way amban pen sngob hai ge brio nei ban pen sngob ha yo blai men ban pen sngob ha yo blai le em ye ka jingem nei for an audience of one mo ban em ye ka jingem ka ba dan tang way bo pet yanga men ba taw de ublai hallelujah bat ngi ikani ka pan sngiat la pen kre hallelujah amen ban ngakwa ba ka sngi aga bangan yang akmat jomblai nei bangan yang kmat jumlai ban tenjo nei nganum le rang nei namara pipuli ka sti ka jong yanes ong crunch pang jingwan jong try knang banginum long kita ba sngo le rang ha ka jingwan mi pau ka jong balai sngo le rang namam dan ye ki kam namar kitab jembut paung ki kam ken buat yaki ka bating yom dan kam e ba buat yingiro yang marwai dungung ni nei dungum dan kam e ke ba buat yingi la dari ka sngi ka bamenta la nampat dan kam e ka buat dingi sedang kino hagri ka sngi ka bamenta amen sedang ban kino sedang ban iplang utram shim shim ni em ngakum ni em kadang ka kam kadang ka assignment ngan le ka kabu ka lat barok ka bu blai wai kam dan ka kam ka berit kam dan ka kam ka bakrau haka hima ka jomblai amen barok ka kam ka jomblai
Yero yutrai, amen. Baru bleu un ainongi, bana kwa bata kasngi bangan yang akmat ke kat bishar ke Kris, ya ke banong bahame u syakri u babha bat ubayaine. Well done, my good and faithful servant. Hindi well done, my good and popular servant. Babun follower, bun likes pair likes dan likes dan Nei ngalang faithful bat ka ike bublay ukot yang ia ka banle. Hallelujah. Bat ka day yang bat yang ban penyang yang apa dengan hakmat ka ket bishar gerong Kris. Sedang man ike ni singi ta. Iway pe na pleng jepi ni singi. Pinomla ban re hadian jong no ro. Amen. On mo on re hadian pastor mla le ngakwa pin dia da pin mla dia da. Mla. On pen ishna. Amen. On pen ishna. Kemudian on expose. Lagi kam jingi kilong ki babha. Ang po lani ki bas sniu. Sniu kam di kam sniu mo. Haka jimut tan rajo kaktian sniu bal penan kamang to. Kamut lagi kam jingi ki babha. Ni lani kilong worthless. Mukim dan dor. Mu kilong tikum ki jing tay ki bado plang. Nay du jentang keba bada kading. Itanat tang ba per kading. Ni tika kam ka bangile paro. Langal yalam worship ngarwai na ni gajaka. Dei plang, dei jentang dei dieng, dei ne kan diksiar. Ngatem mo media team dei kinong yalam jeseng baro kawai pi kai ka bangale. Kentup yang abayang ban keren ketien jomlai. Ni gajaka. Di plang jentang kadiang ni di mokodor ksiar berupa. Baknang baka kamji ni babham di worthless bam shong dor bam dan dor ire. Agri step tingin wana kamajo try. Agajing tuai. Ongi aingo imekan ko pa agri step ke bamanta. Ni aingo ikaktian jemekan ko trabe chinga. Mekreningi ketika step kan ko trana makaktian gajme. Tra chisu na mangitip ako yitsingi na banyang kmat ket bishar gajme. Ba tran tenjo no ableje ki kam gajian tenjo no tra bejna ye kaktian wadi kaktian ke bangi kran tenjo tra bejna wadi ke jing mu jaga donut ke kan ko tra ki breu ke nom laban I dan mano balaban tip kan ko tra henry kmat ke ket bishar gajme kan ko tra on pen pau shenano kan ko tra bejna ye ke jing le ke jing baro ha ka met ke jing kan ko tra ye ke jing shakri ke jing baro kan ko tra chi sebejna agar ke step kan ko tra chi sebejna Yadwai kan ko pa kan ka por. Bomen sim jeme kan ko tra ba yetnga. Un yet un tenjo ke donot ka ji kan ko tra chi sebetnga. Trangin tenjo ila diru akan ka si kan ko tra chi sebetnga. Hak ai barok ka bangin le tra. Om tang bangin shubon kam na kam da jongme kan ko tra ba yetnga. Ne tra chi sungin le ya kata ka ke ba khot ni ka bangin le kan ko tra chi sebetnga. Bangin trade dep no kan ko tra. Ya ka kam mi ka ba ben shet ngi kan ko tra chi sebetnga. Terachi sebeja kenang menginam long kita kena try ki be pet artatien inam long kum kita ki be shokai ka sun kan ko try be chinga and trying and dan ka sense of purpose ka jim kan ko try be chinga aka way pa ka banta ka bangile de ka jing I ka bam chikot kan ko try chi sebeja but try chi sebeja ya raping kan ko pa aga de step ka banta ia rapi kan ko tra chi sebetnga tra la ring pat shimla ki ngim shimla le e kan ko tra ha do menta ka jing perkhat ka jing ka dei tang sha phang ya le di kan ka step tra be jing ikla ka bamut kan ko tra chi sebetnga ikla ka bamut kan ko tra chi sebetnga ba ka wei pe ka kanta ju ka jim ka ji ka wei pe ka spa ka po ka ma angi ka wei pe kan ko tra ka resources bar ka bangi dan kan ko tra la long ka kam ka jam ka jing kan ko tra chi sebetnga ngin panan kam ya ka kan ko tra ba ka ni ka platform ya ka ba tra ngin te ngin kan show kan ko tra Kasi kan show ka ba benengkan ko tra chi sebetnga tra chi sebengin shulut perlut tra ban perkatang na kamenta iala dia kan ko tra chi su angin dan ka jing perkat ka hima ka jme ba ka jim ka jikan ko tra ka long ban te ya ka hima ka jme ka jim ka jikan ko tra ka long ban influence ban kerku ban long ka jikar ku ya ki way pat kan ko tra chi sebetnga tra ya rap kan ko pa aga ga step kamta Ya ayo imekan ko tra chisu ya ayo imekan ko pa lombal ker khu ka teng ka jme ka boram barang ya ashmekan ko pa agar ka step kamta hallelujah agar ka teng ka jo chisu ya doai amen ublen ker khu ka step kamta nganai ti pe ka por
iba sena iba lam gizising. Bless bun pastor ya ka cing syukri ke jong pi apreng jangi angit telalong ke cing kerku di min poi syuka ba wai no manta akar pat i Jason dan syuk di ini yang lang no hakne ko por ngin ya poi syuka ba wai akar pat i poli ban kerku wai hakne por Tu ni aingu lang try ni step kumta shabang ni mi. Ni aingu ime kopa ni ngi ke bamanta blay, ni aingu e jing don ring kat ka chome kin ko try. Ni aingu ime kin ko try na kawi ka tayo, kawi ka tayo lob sai ni ka tin ka chome kin ko try bi i jinga. Bangirang yo ni ka kabu ka balai lut kin ko pa bi i jinga banya lumlang banya money ya me kin ko try bi i jinga ring kat ba kiwe pat ki par banget kin ko try bi i jinga. Bat ban kentiu ki sur ki jongi ban yero ya making go try bi ich nga bat ban ya kawai ban ya le risah ka tin ka chome ablay bi ich nga nyai ngu ya making go try la pen kan mau ngi ni step ko pam dai ka tin ka chome king go try bi ich nga ablay bangin long king go try kita ki ba start king go try bi ich nga bal pen start ka tin ka chome king go try bi ich nga ke ki bangin le ke bangin long king go try bi ich nga ai kan long king ko try ka ba shong dor ka ba pediang hunak mat chong making ko try bi ich nga ile ki ke ngi shakri making ko try om hak mat ki briu ne hak mat chong me ba ai kan nong ka ba de biang king ko try bi ich nga ai bon shem ngi king ko try ki ba bit king ko try bi cha ha ta ngi bangin yeng hak mat chong me able shem me ke chingu ko jero ne ka ngi baro king ko try bi ich nga la pen king ater ngi de ka tin ka chame ni ai shem me ke jingero king ko pa ne ka step amta Pala bangin mina na nagachaka ngi duai ka jing suk ka chong making ko try bi ich nga ka jing ay ka ba pala ka chong kun chong me Jesus Christ ka jing eat ka ba bam jikut ka chong me ku pa jing ba banang lamba ka jing slok bat ka jing pan chai bor ka chong sim ku chong blai wan pan la ngi bangin ka jing ka ba ku ka ba kantang bat ka ba pan so bhae hadu ta ka ngi bangin yang hakmat chong me bangin yo sngo ta ka sur ka chong me ka ba ong Bahame syakri ba bahabu bayai ne turung syakajing kemanjuk konrat chame tat adu takasgi ko try bat skemingi nadu menta syadaki bam jikut amen amen tungin anglang chi sulong try lai sin chi sulong try chi sulong try chi sulong try